ka kerteng jong ka balang snong tengam jungi ngaku murumba balang uba dp ya kana ka balang snong bat ni ai kerteng ru ya kana ka balang snong ha ka kerteng jong ka donut khu tam jong jisu bat ni khot ru na ka pareng ka Sacred Heart Church tengam tengah karpat sepi ki prabu ngai baro bakin sembah banewan hagate ka sing ka jingra khe jungi ya ka centenary ka badai ka khandai tarik ubnai mat arajar arbosan tengah karpat ban nga banjur ya baro ki pai rungai ki balak banwan hagate ka singi ka sembah ya wan bangin pensyongsit sosingan ya kana ka jingra khe jungi ya ka jing tap chis pa snem jong ka balang jungi hangne hapo jong ka balang snong jungi hangne te nga ai kublai banga kit bakir wang pi kito ke baklai banwan sya kana ka centenary jungi te sumhai wan hagate tarik ka ba khandai bunai mat ar hajar arusan te kublai si bun Semai bari mahapaka despo usuk tir uspe usai kis lagi so Ayu ayu blay utrai jingkar ku kerhai Kabala shok lamparish mo last night Suti jinget ni bagi missionary